wan u angel ha ka kmie jong u Samson. Ha kata ka por um pat shym la pun ïa u Samson. Bad u wan ha kane ka briew. Kumta u ïakren bad ka, u ong, ha khmih, phan sa pun khun shynrang. Kane ka briew namar ba ka long kaba lyngkhi, kam sngewlah ngeit ïa kita, tang ba ka kmen. Bad ka leit mareh, ka la kynduh ïa u kurim jong ka uba kyrteng u Manoah. Bad ka ong ïa une u lok jong ka, u briew jong U Blei u wan ban kren ban ïathuhlypa ha nga, u ong ïa nga ba ngan sa pun khun. Kumta u Manoah u la duwai ha U Blei, u ong, A Blei, lada long kaba lah, sngewbha phah biang ïa uto u briew uba me la phah ha ka lok jong nga. Nga kwah ban ïakynduh la ka long shisha kumta, kumba u ong. Kumta u wan shisha, ha kawei ka sngi u wan shisha une u briew, katba ki dang ïadon ha ka lyngkha. Kumta une u, ha jingshisha u dei u angel jong U Trai. U wan bad u wan sha kane ka kmie jong u Samson, bad ha khmih kane ka, mar syn wan, kane ka briew ka mareh biang sha u lok jong ka. Bad ka ong, uto u briew ba wan paw ha nga uto u sngi, wan paw biang mynta. U don hangtei. Kumta u Manoah u la mareh bad ban ïakynduh ïa uta u briew jong U Blei. U pyrkhat ba dei u briew jong U Blei. Kumta u ïakren, bad da shisha une u angel jong U Trai u ong, ka long da shisha kumba nga la ong ïa kane ka briew, me dei ban ong ïa ka ba ka dei ban sumar bha kumno, kaei ka bam ka dei ban bam, kaei ka jingbam kaba kam dei ban bam, kaei ka jingdih kaba ka dei ban dih, kaei ka jingdih kaba kam dei ban dih. Ka dei ban sumar namar da shisha kan pun ïa u khun uba long u Nasar jong U Blei. U kren shaphang u Samson. Ha kata ka por kim pat shym pun ïa u Samson. Kaei kaba jia, mar syn dep kumto, u Manoah u kylli, kaei ka kyrteng jong me? Bad ynda haba ngi ïoh khun, ngin sa leit ban leh burom ïa me. Ban pynlyngkot ïa ka khana, une u angel jong U Trai u khlem ïathuh ïa ka kyrteng jong u, u ong, balei ka donkam me ban tip, namar ka long kaei kaba phylla. Kumta u Manoah u shet ïa ka jingbam da ka doh ban ai jingbam ïa une u briew jong U Blei, uba u mut u dei u briew jong U Blei. Hynrei kaei kaba jia, uta u angel jong U Trai u da leh phylla, bad kaei ka Baibl ka ong, u da, katba kane ka tdem na kane ka ding ka kiew sha suiñ, une u angel jong U Trai u shong halor kane ka tdem, bad u her sha suiñ halor kata ka tdem. Kata ka dei ka jingbatai jong ka Baibl. Mar syn ïohi u Manoah ba ka long kumta, u la sngewthuh pleng ba um shu dei u briew, pleng u dei u angel jong U Trai. Kata ka dei ka kitab Nongbishar, ha ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 21 ka ong, u angel jong U Trai naduh kata ka por um mih paw shuh ha u Manoah bad ha ka lok jong u. Te u Manoah u la tip ba pleng ba u dei u angel jong U Trai. Dei ha kata ka khyllipmat ba u sa tip pleng ba u dei u angel jong U Trai. Ha dkhot 22 ka ong kumne, u Manoah u la ong ha ka lok jong u, ngin ïap da shisha namar ngi la ïohi ïa U Blei. Ngin ïap da shisha namar ngi la ïohi ïa U Blei. Sngap, u Manoah, dkhot 21, u tip ba u dei u angel jong U Trai. Ka Baibl ka ong, u Manoah u tip ba u dei u angel jong U Trai. Pynban u ong ïa kine ki ktien, u ong, ngin ïap mynta namar ngi la ïohi ïa U Blei. Phi, ka long kumne. Ha ka por hyndai, haba ki ïohi ïa u angel jong U Trai, ki ju ong kumne, ngi ïohi ïa U Blei. Bad balei u Manoah u ong ngin sa ïap namar ngi ïohi ïa U Blei? Namar naduh ka kitab Exodus ka long ka rukom ngeit jong ki Jiw. Namar U Blei u ong ïa u Moses kumne, U Blei u ong ïa u Moses, ym don u briew uba lah ban peit ïa ka khmat jong nga bad ba un im. Naduh kitab Exodus kata. Kata dei kitab Exodus 33 dkhot 20. U Moses u kwah ban ïohi ka dur U Blei. U Blei u ong kumne, mem lah ban peit ïa ka dur jong nga, mem lah ban ïohi ïa ka dur jong nga. Ym don u briew uba lah ban peit ïa ka khmat jong nga bad ba un im. So u Manoah u don ïa kane ka rukom pyrkhat namar kane ka dei ka rukom ngeit jong ki Jiw. Ym ju don u briew ba ïohi ïa U Blei bad ba un im. Lada ïohi ïa U Blei ka mut u dei ban ïap. Un ïap noh namar ka jingkhuid. jong U Blei ka long haduh katta katta kat haduh ba u briew um lah ban shah, un ïap noh hi kein namar ka jingkhuid palat U Blei. Kumta ngi ngeit kumne ba U Blei u khuid palat, ym don u briew uba dap da ka pop uba lah ban peit sha U Blei bad un im. Na kata ka daw u Manoah u ong ngin ïap noh mynta, u la sheptieng namar ngi ïohi ïa U Blei. Ka point kaba nga mut ban ong kane, u Manoah u ïohi ïa u angel. U tip ruh ba u ïohi ïa u angel. Dkhot 21 ka ong u Manoah u tip ba u dei u angel jong U Trai. Pynban u ong ngi ïohi ïa U Blei. So Testament Barim ka long, ka ju long kumne barabor. Wat naduh ka kitab Genesis phi pule haba u Jacob u ïalympat bad uto u angel jong U Trai. Baroh shi miet. Ngan sa leh video halor kane next part. U ïalympat baroh shi miet haduh lashai mynstep. U mut ban phet noh uto u angel jong U Trai namar la lap, la kynjat shai. U Jacob u ong pleng, nga la ïohi ïa U Blei. Ka long kumne, ha ka Testament Barim, haba ki ïohi ïa u angel jong U Trai, ki ong ïohi ïa U Blei. Ka long kumne phi. Na kata ka daw U Jisu u ong ym ju don ba ïohi ïa U Blei. Nga tharai namar ba ka long kumne. Ngan ong biang. Nga tharai namar ba ka long kumne ba U Jisu u sa wan ban ong ym ju don ba ïohi ïa U Blei mynno mynno ruh. Ïa u angel te hooid ki ïohi, tang ba ki ïohi ïa u angel ha kato ka dur. Ha ka Testament Barim, barabor haba u angel jong U Trai u wan, u ju wan paw barabor kum u briew hi thik. Kum u briew. Bad na kata ka daw U Jisu u wan ban ong ym ju don ba ïohi ïa U Blei mynno mynno ruh, ym ju don ba ïohsngew ïa ka sur jong u mynno mynno. Nga ngeit ba U Jisu u dei. Namar kaei kaba u Manoah u ïohi um dei U Blei, u dei u angel. Ei ba u Jacob u ïohi ha kato ka miet, baroh shi miet ba u ïalympat bad uto u angel jong U Trai, u ong nga ïohi U Blei, um dei U Blei, u dei u angel. U Jisu u dei. Ym ju don ba ïohi U Blei mynno mynno, ym ju don ba ïohsngew ïa ka sur jong u mynno mynno. Ngan sa bteng ïa kane ka video.